te mentang adon hang ne bat iwai na i samla rang ba kom uwai na ki samla ba don jingkit kli nam ta ka ri ba kejat ben riu nam ta ka imlang ka salang pidon ban ong tang skentin ni skwa ban ong ba kumba ong ki restart ba lada pikwa ba kanu ka ri ba kejat ben riu kan jot kan pra penjot nongkong ya ka puli putih kani gadi ka let's say kani gadi ka thim kani gadi ka agenda jong ka MDA government let's say ban penjot ban penpra da ka ba dia ia ka puli ka putih but kumnuan pedia ka puli putih ka long ban siu tat dor ki nong ikai kumo PUE ha kani ka SSLC exam ki baladab ki school ki bawan ningkong ha ka jing phil pajba ki di school sarkar ka pass percentage ki jongki ka bapoi tang khatsan ar 4% jenjat ba ki yo ye ki school sarkar ki ba pass lai 4% ro kan ba ki school jongki ad hoc ki school SSA ki school deficit ka pass percentage ni sengomon ong ba lajan baro ki cross ya ka 70% above kinan ro ki school ki ba yo ya 4% TPD ber ngotho ba kini ki no hikai wat la ki sha siudot tador hadu kata-kata sarkar kila ay ta ka sacrifice ka babiak bah nam ta ki khon ki ti jongi nam ta ki henben ki para ki bahyang sem jongi bat ki sacrifice la di nam ta ka lawai ka bah jong ka jela ka jongi ni im ha ka por ba ka puli puthi ka di ka bah khmat do ni yo i ki mi pa ki di ki jaka ki di ki tiar kitar ki shimram shimsharu ban penbiang ki school bakin nangkin stand tila da ka sarkar menta kambu ye ka puli puthi kum ka topmost priority sansnem la nish posnem ne khmat nganom lungo ruem balada kum kini ki sarkar ki wan ngingin long ki banikong tam ha ka jing don ki bro ki bom nang bom stand the most illiterate state let's say ha ka ri India hi barokawai nomor kumba POE ha ka index ha ki data ki per ngilas dang ya be saka jinglong khadu ha ka puli puthi ti lesi ki kani ka jing pen tronya ka ri ba ka jam ru jongi da ka pen tron ya ka puli puthi lesi ka di ka long term policy but kani ka jing siu tat dor ki no kai ka la bandi ka wei na ki policy ki ba ki adopt te jaka bangin don ki policy ki ban kentiu ya ka education ani ka puli puthi ni ngolongop ngi don ni ki policy ki ba penjat sundan ya ka policy hi bar ko ta kadaw na kalyang kaseng ni ai ka ketika mon ketika diang syaki no hikai ba ik ki no hikai don burom ki jongi bat ngi dawa na kan ni sarkar bala da kadang don ka mersi metiblem bala da maki ki de gitu ki bru ki bala let school teng ba maki ki de ki bru ki ba yo ya kan ni kerdan na kadaw jong ki no hikai ka long ba so ba ban sim ya kan ni kum ka top priority kajingkular menteri rangba kam semde su katang kajingkular ha khamat kinoi kai ba un pendep yakne kam tanga po lai teliki cabinet meeting kajingkular kala ade kajingkular khamat upaj ba babun balang nama beli ukular khamat ki press bat ki media bakadon kam tang lai cabinet meeting men pendep yakne kam ti kani kajing bomle kala ade ka act of betrayal lane kata ka kam set kala ka kam set syukur ti nak liang jong kaseng ni condemn yakne ka jingle jong sarkar ni penremjur bat ni dawa hajuk opor ba lada pidang don kata ka mensi metip lem balada pidang don kata ka jingle rang so bah ban pendep ya kai ke ba pilakular hakmat ka jelah hakmat kargi hi barokawai bat ngi khmit lenti bah kini kisngi ka sarkar kan penbet ya kene kam bat kawai ni kwa ban kerensai na kaleng seng lada ji ai kini hui kai kini ki men start bat kemile ka ban sim jikit klik ladon bapang ki haban sim sikit klik ladon bajia kan jing sungsi ki haban sim klik kemun nak kaliang jong pi kum kaseng HYC mah lada kadon kanu ke jingjia haba ya dei bat kani ke jing wan jong kino hikai ni siteng mit siteng yong bikinya sa hang ne pandawai la ka jong ka hok lada don kanu ke jingjia yaki kemut nak kaliang jong pi don ke jingkit klik bat pi don benta ban ngi nak kaliang ka sengin don rengkat lang bat ki haka mit ka yong haka ka kia na mablay maki kila de don rengkat bat ngi bat ki khon ki jongi bat ki bahing hasem ki jongi bat kari ba ka jam ruhi barokoi maki kala ay atau senyang syakari ba ka jam ruhi barokoi kadai sa kamram ka jongi bangin don rengkat lang bat ki nomor kumengyong la da pek haka pass percentage de kini ki bala pen pass ya ki para ki jongi ya ki khon ki jongi ya ki bahing hasem ki jongi
kim sem ladai gitu ki weipan tilda mangingim don rangkat lang bat ki hakum ke Singapore ke bamaki ki don kam angi klong mangingi lai don tilang kan bat sarkar ban ya ban ya torture ki nong kai ti mangingi don rangkat lang bat ki khnang ba ka sarkar kan payment bat ladakan ni ka sarkar kan payment lo nang bakari ba ka jan ru ka sotu sai ba ni haban ayu senyang ba bha syaki namar blai kinong kai kala dap ai yo senyang ba bha ka jongki syagari ba ka jam ruhi bro te kadi ki kamera ma jongi ban siu yo senyang ban hei ba bha na ta jongki Teh payah deh kita ki excuse ki babun ki ba ka sarkar ka ai ba ong ba kajing duna pisa jong ka jela kajing bom don phone ka bajing bom kajing duna kajing telot ka revenue jong ka state te ka ai kajing yo i jong pi ha payah deh kan ni ba ngi men hakini ki kot kebor ngi yo i ba khat ar krur simit kita ki jing kamai jong ka sarkar MDA no doyong ha kajing sngotu jong pi syai trai ka tu ka khat ar krur trai kan let ka revenue jong ka state ha ba ki ong kita ki jing khayi bi an hi kalau menemo kan ni ka sarkar kala don jan sansne menta kawai ni priority jong kan ni ka sarkar bagi kular hak election ka wala dep kolong ban pentikna baka mining kinyo ban pelat kanang bakan klain ka revenue hanrai syai menta kata ka revenue leakage kat no ka leakage no cool kat no ka leakage ng limestone dang hai kini kisngi ka high court ka ong ba kadon ka revenue leakage ka bajur namar bala la hajaka ban siu kita gibai chalan yo limestone la shule no ta incidental kadon ka leakage jong ka revenue ha ka badai bat kajing overspend namo kum na ka sabakia scheme yo i ba kadon ka overspend ya kata ka pisah pa ka ba cispa sa kanai kurun sakne ka assembly ket ku jing tip jongi ka don ka jing pentam ya kata ka jing bai pelut ka ba san phokur tam hadu unta tila da kidon pisa ban pelut phot la da kidon pisa ban pen ya festival la da kidon pisa ban ya shong helikopter na shalong sau pho san tholak la da kidon pisa ban ya le charum sandeng sa dali man kapor ti bali phim don pisa ban ai sa kinoi kai ki bala no yo ta sunyang kumba ong habakut i kadi ka priority te yanu ki sim kum ka top priority habakut ni i ba ki kham sim top priority ye ki kontraktor na mo beli ki sim priority ye ki kontraktor mo beli maki ki di kontraktor em kem don su ka share mta maki hi dala di kila di kontraktor ka kata ka share le se kala bande ki por ki bala adap rei menta maki hi kala di kontraktor ba kam don su ta ka share na follow ba habakut i ka ki ba tri ki kontrak ofer di maki di na tadau kam di kumong yong kim sim serious but om dai tang ba kim sim serious kim bu ya ka education kum priority but kani kam dai su ka jing bom don bisa ka de ka agenda ban pentronya kari ba ka jam deu but kumong kan pentronya kari jam deu da ka pentronya ka puli no boleh kitip biang la da pentron ya kinoi kai kan tron ka puli buti bala da tron ka puli buti la tron ka di ba jam te kani ka diga agenda ya ka bangin nom la so da ban ong kum ke excuse na ka jing don pisah rei ki tri sitom ban penjot ya kari jam deu da ko penjot ya ka education persila da kam dei kum ta beli kinoi kai SSE ka habjinsa beli kinoi kai ad hoc habjinsa beli don tang ka university la ka jong ha ka jala beli ngem don ka medical college hadu entah la ka jong saya kata ka engineering college hadu entah it is an agenda ban penjot ya kari ba ka jam ru jongi da ka penjot ya politik ki jing don jong ki legislator mo ngila ban ong ba itu ki bem lat ban keren ban ang hapu assembly ni se hatu ka ketaan em yang kum ka jat riu ka ketaan em ka jela ke imlang ka salang ka jongi na try ban khot ki legislator la ran ti ngam ka mlak consider em nga try la da phin khot ki phin shong ha kano ka kamera pha draft ka bill silan nga try proper percent no ki kinum na ti ban khot ki ka legislator ngam khot ki shudai tang ki representative nam la ban kinong mi khmat ma ki ba hi la jit ki ban mi khmat ti ki haban mi khmat yang rei hadu banda khot ki da kanam legislator ti kala tan ho ki don se 4% na ki bala desha ki legislator rei ban khot ya barok ki legislator de ka dak ngamarui dengan nom khot nam beli ngila WI ya ka performance ki jongki ti ka baar pat kalong kumbang ong phi kalong ba
haba barok ngitip ba ka jingkiu jong ka ri ba ka jap ru jong ni kadi ka jingkiu ha ka puli ti dang ha kini sngi dang de rakhi ya ka sngi jong Thomas Junde ni rakhi ya uni na beli uan nadu na ribilan ban penkiu yang ni ha ka Thok tar. dau pareng nadu na ribilan udang wan ba penkiu yang ni beli ti kini ki jongi beli ti kini ki jongi ba mengi legit lagi kimla ban bu ya ka education kumba top priority ajing sya ka ki senong ki balang ki rusimet kila ada senyang sya education akhir kombo pero but ki don ki beriu ki bla no ya tas nyang pun hei sirhei sya education ti baling yum sngotu ajing sya baro nak deng ki ni ki no me kman ki de ki product jong ka puli ko pthi ki lada kim shimshu ya ka lada kim shimshu ya ka puli putih kum ka top priority le se kala bandai ka kumba ong ka agenda ba an penjot ya kari ba ka jam ru but le se kala bandai ru ka agenda ban penbun ki bru ki ba khambun le se ki ban fil class 12 ha ka assembly khambun le se ban fil class 10 ban fil class 8 fil class 6 fil entah di kala bandai ka ta ka agenda ru ba bakin kham sengan da khambun ba fil di kata ka agenda bat dakren la long ka bakren kai tenri Kata jing shisha. ka ai ka bakile ka pois ta Wei na kita nong song snong ubadon ni ka jingkit klik nam ta ka imlang ka salang ngas ngau ban pha ka ni ka kerwo ka ni ka khubor sabaro ki padba nong song snong sabaro ki kimi ki pa jong ki khna school bangi hap ban ai ka ta ka ti ka mon ka ti ka diang ban ya sim benta ban ya don bentalang bat ki nong hikai ki ba e jongi khnang ba ka ri ba ka jat ben riu khnang ba ka jela jongi khnang ba ka lawei jong ki imlang ka salang kan chingan te khublai sibun ngin sai kandu pat ha ka wei ka video